Na ka bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla hapoh ka jylla, ka All Meghalaya Dancers Association, AMDA, kan sa pynlong sa ïa ka West Khasi Hills Got Talent hadien ba ka la dep pynlong ha Ri Bhoi District. Hashwa ban pynlong ïa kata ka jingïakob, ka seng kan pynlong shuwa ïa ka audition ha ka 24 tarik mynta u bnai ha Nongstoiñ bad ha ka 26 tarik pat ha Mairang. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, Bah Kitbok Thabah, President ka AMDA, u la ïathuh ba ka seng kan sa leit pynlong ha man ki district ban jied ïa ki samla kiba don sap bad ki nongjop, kata ba nyngkong, ba ar bad ba lai kim donkam shuh ban leh audition, hynrei kin rung beit ïa ka Meghalaya Who Got Talents kaban sa long ha u bnai Kyllalyngkot 2017, khnang ban ïoh jied ïa ki samla na ka bynta ban leit shim bynta ha ka India Got Talent kaban long ha u bnai Rymphang ne Lber 2017. Haba phai ha Ri Lum Garo, Bah Kit u la ong ba kim pat lah ban leit pynlong namar ka jur palat ka jinglut jingsep. Hynrei ka shong ha ka sorkar ne ha uno uno u nongmihkhmat, lada kwah ban kyntiew ïa ka sap ki samla ha katei ka thaiñ, kin pyntip sha ka seng lada ki kular ban bei tyngka. Te ka jingthmu jong ka association jong ngi mynta, ngi mut ban ïaid baroh ka district lada ngi lah ban beh haduh ban da wan ka India Got Talents. Te lada ngi lah ban pyndep haduh u bnai January ïa kane ka district, ka mut ka la bha ïa ngi namar ha u bnai, tharai ha u bnai February ne March kan sdang ka India Got Talents. Te ngi kwah ban pynkut ha kata hi ka rukom khnang ba ngin lah ban sending ïa kine ki khynnah every district, ngin phah shapoh ka state level. Te mynta ngi dang pynlong kum 17 tarik ka dang dep kane ka Ri Bhoi Got Talents. Ka pynïaid da ka RBFDA ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Dance Association. Hynrei jong ka West Khasi Hills pat kan sdang ha ka 24 tarik ka audition. 24 tarik mynta u bnai. Ha, jong ka West Khasi Hills Got Talent. Mynta u bnai. Te 26 tarik pat kan dei hapoh Mairang. Te mynta ngi dang mut ïaid sha ka West. Ka dep ka West ngi dang ïaleh ban ïaid kylleng kylleng hi katba ngi lah ka por. Kine kiba jop na district ba nyngkong, ba ar, ba lai kin rung beit sha ka level jong ka state level. Te nangta ka voting ruh kan long beit ha ka voting system ruh kan long beit tang shisien. Kan ym long shuh bun sien ha ka state level lane ha ka district level, ka voting kan long beit tang shisien. Jingthmu mo kumba thmu ma ngi. Ka don mo ka jingpeit khmat. Bun sien ka ju ong ba ki samla ki la jot ki la pra. Ka don tang ta ka ktien ba ong ba ki samla ki la jot la pra, ba ki la ngop ki drugs, la ngop ki jingsniew. Hynrei ka long ka sorkar kam leh ei ei. Hato ka leh aïu ka 2 klur tyngka na bynta katu ka film ban wanrah shane? Lada katu ka 2 klur tyngka, lada kan shu bei ïa ngi ban pynlong program ban pynseisoh ïa ki samla kiba don sap, ïa ki briew ba don sap Meghalaya, ka la long jingmyntoi shibun bha. Hynrei long ka sorkar kam pei phang ei ei ruh em halor kata.